Kublaya P Baro ki bapet ya Good News TV ban ki pedang sobhai P Baro syakani ka program hakani ka por ngira da ka jinkmen bedan kat batngi Reverend T.W. Jones iban sam ya ka khubor na ka tien ka jong blai bat shabang nyo asngo ya ka khubor ba ipas soin ai ngin snap syaka we ka jong ya ba kerpang ban ai de imes risuk jai thaba ba ki parlok ki jong I ublay ingkur khuyi P Kat bangadang pusan marweya lajing em ha keperthai akum no balathau badla persat mensim da ublay Kat nulong bapela kajing it utrayanga Bin banya kaning am nhau kor ngalet pe rong pong thala Haka jing yet linti hang ni ngam ter shanu bakan yalang ker sao dong kinong shu marwe ngam nang satya Jing pen thami kiwan ya jing shai ngam la yo I sha jing dum yang akayala hang ni ngaja lenti perthai kala terwa kini kerhai ki jing slow Kamla banyara shajing du kalam yanga nakodir hangin aling kamen sim kas no pisa lahang ni ngadap yang kerhai ki jing snobha ka shabab Bên ban kiêm lạ bên hôn Mình xiêm trong ngã cả đá trên khúc lầy Spa bu ram kiêm mình tôi Kini lòng tăng trình tha la Ya ngã hang ni la cốt gila Amanu banyarak ya ngã Isnei ngadon hang ni ka perthai yang ka syukur ngalaya jai nami to yara atrai na kerpan sa shisi to plikala mon jong ni ai bangan le Ngan bret barot chis ngobha kini kemen toyanga kilong tang jing thala suda kimla pen hon ya men siem blajot blaren komanga Trai ngawan hak chachong me tu isne ngadon hang ni ka perthai yang ka syukur ngalaya jai nami
hakaban kong ngapun pau ka jing singangu yo blai mangayo ya kan kalan hakabay simbenta lamba go good news tv ka ba la penyo ingai ya kan kalad ban ya samlem ya ka tin ka jong blai hapdeng jong kadeka por ka pamenta nga simru ya kan kalad jong ka jing ai khu blai ka bakarpang na ka benta ki parlok ke jong yi ki ba ju ya pen ya kersian ya ke good news tv hagi yang kisam ke jong pi ka ba pi dan but ya barok lang ki parlong ki ba yo ngau ya kane ka jing ya sulong leng ba kane ka khubor ka ba ka jing ya sang samla ke ti not sam ngi ka don ha ka ba pli ka lat ke lenti kumno ban pen ngau hapdeng ki parolok nong sok sinong ke jongi ya ki ki babha ki bakodon ki bantei ya ka long breu man breu bad ya ka jing em ka basimat ke jongi ka benta jong ke tin ke jongu bleng ka bangakwa ban walam sepi ha ka ne ka por ka long namar bangi dang don ha ka jing yalden ti jongune usnam ubat mai ngakwa ban kran ya ka khubor chapang ka jing don kam jong ka jing em ka bathamai ka ba mangi ki breu iwei pa iwei ni don kam ya ka jing kala ka ba khamba ha ka jing yalin ti jong ka jing em ka jong yi to ka chi ka jong u blai nga kwa ban bu kum ka nong rim ka dei na ka kitab jong wa Isaiah nong itulpa ha ka lon ka ba sau pholai kad khat ka ba khat pra bat ka ba khat khandai tong in ya ngap ya kan ka chien ka chong ublai kumne uang utrai unong siu spa jong pi what can mau shu ya ki ba man chua lemne ya ki barim what per khat hakmi ngan le ka batmai ngan penlong ya ka lenti ha ka ri klau gen bat ki wa ha ka ri kenja kini ki long gi jing tho ba ko jong ka chin ka jong ublai ka ba lakran ya ka ne ka phang ha ka por ba ki khon Israel ki ladon ha ka ri ka jing long brau ha Babylon ya ka ni ka kitab jong Isaiah nong thulpa la benta ha ki lightly ki khubor bat kani ka lanong ka ba sau lai ka dei ka lanong ka ba kran chapang ka jing kermen ya ki khon Israel ha ka por ka jing shong mrau bat ki khon Israel ngi kan mau ha ka jing yalin ki jong ka jing em ka jong ki ublai ulaong ya kikun Israel ba kamlong ka badon kam ba kin mau pat ya ki balal det no shadien ublai ukwa ba kikun Israel kin nambu chingkan mau shu ya ki benta jong ka jing em ki bam yarap ki balalet no shadien hot ki khon Israel ngi siam ba ka jing yalin ti jong ka jing em ka jong ki bon ki khap ha ka jing yalin ti ka jong ki la mat ya ka jing em ka ba job ya ka jing em ka belong success ki la job ha ka riganan ki la job ya ki tma ki ba bon rukam ha ka jingale ya ka jad ben riu ki balong ki nong shun ya ka jad ben riu Israel ya ki Assyria ya ki nong Egypt bat kum tater bat haba ki ladon ha ka ni ka por ha ka rikanan ki kun Israel ki kan mau ya ka jingem ka baki ki job ha ki sngimen barim bat ki kan mau
baga jengem ka jongki lapen kup da ka buram henrei hakane ka por ka ba Ukraine ya kane Isaya Ukraine ya kane ka khubon ki don haga jinglong brau haga long briu man briu jong ka jingem ka jongi ki briu ho habangi kertiang dien ki don ki por haga jingyal ti jong ka jingem ka jongi ka ba ngiyop diang ya ka jingjom haga jingem ka jongi henrei ki don ki por ki banging isakut haju ublai ukwa iki kun Israel ba kin ken mau ya ka jingem ka batmai Isaya uang ba ki kun Israel ki don kam ya ka jing sedang ka batmai ya ka jingem ba ki tu ki jing job jong ki por ki balaleno kin namla ban yaram ya ka jing yallen ti jong ki por ki ban sawan wang baki don kam ya ka jing perkat ka bathamai ki don kam ban thau ya ka jing job ka bathamai ka baki kin trei kin le ha ka jing yallen ti jong ka jing em Bana makatau ang wat ken mau ya ki ba menshua lemne ya ki barim hot kum ki brio habangi ketiang dien ya ka jengem ka jongi amla ban len ki don ki por ki ba ngingi fail ha ka jengyat len ti jong ka jengem Nyem shimla ban poi shakatong kasadon ka jing perkat habangi jam na wei usnam sha wei par usnam bangi kwa baka jing thau jong ka jingem ka jongi kan long ka bakham bha bat bangi dai ya ka ban poi shakatong ka babha ha ka jing yalin ti jong ka jingem henrei ki don ki por ki bangi fail kabang ngem sim kot ngem sim la kumta u Isaya wong ye ki kon Israel bakim don kam ban ken mau ya ka ka bakim sim la hakis nam ki bala letno shedien henrai ki de ban don ka jing thau ka bathamai ya ka jing yalenti ka bashakman Haga por biki kun Israel ke la yo ban shong haga riganan ublai Jehova ula ai haki yaki jakaban mane yo ublai ula bu yaki temple henrai ki kun Israel ngikan mau haba kila rung haga riganan kila ya mane blai tau bat kim sim pendon kam tikna Kumba kadai ban long yakit jaka mane blai kaba ublai ulabu ublai ula yaki kun Israel yakaspa kaba kerhai haba kila isyong hakari kanan kari kaba seiso akar rap akariang hakari jingri bat kila yo ban kinshaw sibon kaspa balong baki kun Israel yakaspa kaba kilalom henrai kila pendon kam bakla haga jengem ka jongki kam sim lalong ke jingker khu yaki wai pat ki jaj ben reu lengba jong kata ka spa ka baki kila yo ban lum ublai wong yaki kon Israel wat ken mau yaki tu ki jing bam la jong pi khadung iken mau ublai ya ka jaj ben riu Israel ya ka jaj ben riu jiu wala ai ya utra jisu henrai ki babon hi ki kentaj ban pediang ya jisu kumonang penem ki fail haga jengem ka jongki haga jing shisha ki kun Israel
kim long deserve ban yo yaki ki ba bha na ublay kim sim day hok ban yo yaki jingker khu bat yaka jing man bha na ublay kat bakum ka jing em ka jongki namar balay namar kila le yaka pom kim sim kila fail ban bat yaka jutang balayate ban ublay kim sim lala ban bat kila fail bangin ngin mane yame kat baim habaki kila yate jutang bat ublay henrei ude ublay Jehovah ulong uba pla uba dap da ka jing e ba ka jing ngau sene hakani ka dukhat ka bakat prawang ko ki kon Israel wat kan mau ya ki bala lajno ki bam phim sim lala ban job haka jingem ka jong phi wang ka dukhat ka bakhandai hak mi ngan le ki bat thamai menta nga ai shapi ya kalat kalenti a new opportunity ya ka kabuk siar ka batmai ka ba phin dang byang ya ka jing ya lenti ka batmai ka jong phi khot ublay ya ki khon Israel hakmi ngan le ki batmai ong ublay barkane ka sur ka bawan na ublay habdeng jo ki khon Israel kala pasyat ya ka jing ya kala ktik ya ka jing perkhat ka jongki ya ka donot ka jongki ba ublay jongi udang shaskor udang khmi yangi udang pli kalat ka lenti ka jongi wangan le ki ai ka batmai ong ublay Jehovah ublay ki khon Israel uday ublay uba pen pau yaki kam ka jingle bha ka jong u ya ka jaj pen reo ublay Jehovah wala pelat yaki khon Israel na gari ba janjar gari ijem kata ka di ka jingle ka jong ublay ya ka ni ka jaj pen reo ula beten lenti yaki sha kari kanan ublay ula the kerpang ya ki jingker khu shagane ka jaj ben rio bagita kilam ki kam ke ba ublay ula besa ya ki daka mana ha ka riklau habakila ya khnyum ya ki ya ka lentiat bat boy shari kanan ula weng no ya ka jing bitar naki khon Israel naki pop bakila ya mane blai thau la pendam la weng ublay ula sumar ula ya daya ki naki nongshun ki waipa ki jaj ben riu ki bawan ban tombor ya kan ka jaj ben riu Israel ula long ka sti bat ka jingya da hagi ba bon ki khap bat ki jingja bat kini ki long ki kam ka ba ublay ula le ya kan ka jaj ben riu udebet hakasam ka ba prawang habanga perkhat yaki kam ka jingle ki senre ati jong me katnu ngadap ki jinglengo bakraw katno kraw ki kam barka buram ka jong me atrai bamelale ong udebet ka jingruai ka sim bok ka jongi ka bengi jupanan kam kang haba trai ki kam jong me ngaperkan katno ngadap da jinglango bakraw yaki kam ka jingle ka jong ublay unong roi siam sim upusan katno ki long ki ba phla bat ki ba kraw da shisha badune uju ublay wang hakme
ngan le kiai ke batmai bagita ke long ka jingkular ke jong ublai syaki khon Israel wangan penlong ka lenti ba ya ka lauba lausan ke klau ke berben ke batap da ke jingdom dan ke jing itieng bandrung dan kimrat klau haka dan kiknyang kibesya kibesen kumta terter wang ya ke reklau bekenja ngan penlong ke lentiba ke highway ki highway kidai ki cekayan hagin nong ba behe kum hagari India ke jongi ki Mumbai ki Chennai ki Delhi baki don ke jingshai kadon ke jingsngan hakayat ke yang badia ka klau bakenja batmang ublai wangan penlong kalentiba ublai udan kaplan banwanra ki jingkela syaka jad benreu Israel udai ublai ubatau kilat kilenti ha iki khun Israel ulatau kalenti bakin yo ban yad syakari kanan ulatau lenti hapdeng ke duriau basau baki ayat na pedeng ketagum ki khon Israel baru tau ya kalenti hakawa Jordan bat mentawang ngan le kabatmai ong ublai ngan pli yaki lat yaki lenti baka jingshai ke gospel kan yo ban tengshan bat ban wengno ya ke jingdom ke jingsneo baro bahkan ni kalau ka plan ke jong ublai ka wo penpau lengbau ne usakri jong ublai u Isaya baudan ka plan banwana ki jingkela bakamba ha ka jad benreu Israel badyak ta ka plan ka bau ublai udan ka dai ka kamram ka jongi kum kibriu ban penlongkam yaka ublai ukhat ya ka jat penriu Israel bakan long ka jingshai ka gospel syaki wai pa ki jat penriu baka jing penim kan yo long syaki babon lengba jongki ha ka kontak jongi ka jat penriu kasi ru habangi ken mau ya kan ke jingi ka jong ke tin ke jong ublai haba ublai Ukraine ya ki khon Israel haba ki dan hagari ke jinglong mrau basate mrau haba bilon warna ya kan ke khobor bau dan ka plan ban warna ka jingkela ya kan ke jaj benreu Israel don bon kibreu hagan nong ba shilong jongi haga jela ke jongi ki bala shate mrau hagi jimlen basneo hagi jing yalenti jong ke jingem ki bala shate mrau haki bor jong ke jing sneo bat kane ke jing shate mrau ya ke jingem ngi don kam ya ke jingkela haka jing yalenti haman la wei pakawei haka long breu man breu ke jongi bat kita ki jingkela ki don kam haka jingem ke jongi bar ukhat ru haka juga por kumba ukhat yaki khon Israel ukhat yaki rewet Kristan ki badonna ke ne ke jela ke jongi baki day ban penlongkam ya ka jingtmu ka jong ublai ukwa baka ri baka judgment riu baki nong shong snong kinlong ra ya ka khubor babha banwan ra ki jingkela ki batmai ublai habau utorwa banai
ya ka jing suk bat ya ka benang ha ka jengem ka jong ki brio bakata ka long ka plan ka jong ublai henrei ka dai ka kam ka jongi kom ki reu ngat ha ka bangin penlong kam ya ka jing tmu ka jong ublai bar ha ba ublai ukwa ban wanra ya ka jing kala ka jaj ben riu Israel wai haki kon Israel bakin long ka jing shai bakin tray ya ka kam ka jong ublai balada ki reunget Kristan baro ki don ya ka jing tau ka thong ban no senyang ya ki ki babha haki snong haki tau haki yeng ki sam ke jongi haka jala ka jongi ngin yo i ya ki jing kala ha kishnong hagi tau hagari haga jala ka jongi but kane ka day ka khubor ka ba ublay upan pau haki kon Israel ba udan ka plan ban wanra ki jingkala haga jingem ka jongi aba kane ka jingyay lenti jong ngi kom ki banget ha ka ba ngi shakri ya ublay ngi don rengkat haga nika snem kaba ngidang yalen ti menta dang kendiat sngi haga ba sedang jongune usnem ngiju kmet baga jengem ka jongi ka jingtau ka jengem ka jongi kalong bangin la ban le ki babha baga nika snem ar hajar arbusan ngidwai bagan long ka snem kaba ki jingkala ki ba khamba haka jingem kaba shimet haki snong haki taw haki yeng kisam ke jongi kadwan jialong da kaba mangi kom ki upalang reunget baret bat basan don ya ke jing taw kaba bha haki jingyal ti jong ke jingem ke jongi to blai won kurku yengi bakani ka snam kaba ngi dang sedang menta hadu ka bakut jong une usnam ngin le ki babha ki ban long ka buram yo blai bat ki ban wanra ya ka perthai ka bathamma ka bakhamba ka bakham don buram na ka banta ban shakri yo blai ublai un kurku ya phi baro lang iwai pe iwai na ka banta ka buram ka jong ublai amen tongin ya tuai ablai ngi ayu ya me namar kani ka por ka bangiyo ya ka ban phai shek tien ka jong me ka balong ka jinghi kai ka bakrau ya ka jing yalin ti jong ka jing em ka jong ni hakme idon hak jing yalin ti ka badang sedang thamai yo ne usnam arajara pusan ban ya ngu ya me habangiyo aban ken mau ya kani ka tien ka bakut ka jong me kabaya thu apdeng jongi bama meu blai medon ka jingtau medon ka plan ban wanra ki jingkala syaka jaj bin riu Israel ka jaj bin riu kabala syate syakum haka jinglong brau ha Babylon dabar bama iet ya kan ka jaj bin riu mekwa ban pen phai pat yaki syakari kanan kari ka jingker khu ka jong me ablai ha ka jing yalin ti jong ka jing em ka jong ki brio don bon ki por ke bangi la yalan na ka lenti ka jong me don bon ki por ha ka jing em ka jongi ka bangi shate mrau ha ki bor jong ka jing sneu par kapom atrangi kan mau bama meu blai ubangi ngishakri mekwa bangin yolat baban ra yangi syaka jengem ka bathama ya ka jingya dai ban meu blai ni dwai to yarap yangi kom ki khon ki jong me bengila ban bo ya uding thau jong ka jengem ka jongi bagani ka snam ka bangin ya lang ba hadu ka bakut usnam arajar abusan kan long ka snam hakabangin wanra ka jingpen thamai bor ya ka jingem ka jongi
Ngen pen thama shimet ya ke jing ya dai ke jong i lamban me bad bangin la ban long ki sakhi ki babha ki jong me ha ke jing yallen ti jong ke jing em naga ban ta kan dikas nam he baro ko wei kurku au blai langba jong ke tien ke jong me kan long ka bor ban yarap yang ni bangin la ban poi shaka thong bagane ke snam ngin yo ban mat ya ke jing job ha ke jing long jing em ka ba kan jam si bangin nang yai long kisaki ki babha ban pen kraw ban pen don buram ya meu blai lang ba ki kam bat ka jing em ka jongi kom ki khon ke jong me ngau ya ka jing duai ka jongi namar ka kerteng ka jong utra jisu nia dam bat nia khot ke pat menta bat hal ka taru amen